Maria Shimti yakashuki kumusi embathamai uba shemborlang rinja hakajingkren bikilat pathai khubor hakajan miet arpu pratarik rampang ulapen pau kum unong yalam ke KHDC bagi kam ki ba khmat e bantre ki long ban penbet ye ki kam ki jam ka council ban pen klan ye ki an jong 6 schedule baladon lupa bat banum aishu ki trading license bathamai she ki breu na barjala ban penslori ki samlah nyautre ban tre ban kta e ki kam ki jam ka khai ka pateng ka de ga thiet da la ki jong ki kti bat ki put ki bor jong ki halor ka an chna ying chna sem ka balatip ka an building by law ka ba ki pai ba ki ya kendo shipon ki jing e ula kular ba ki isi kan pet benya halor ka te kamat banum don ka no ka jing penwet ki pai ba ha ka ba de ba kamat thungkam thungjam ula ong ba ka isi kan pet benya knang banum don ka no ka jing le thormur kisamla ki badai hok kin yo ki badai ban yo ulaong ba shemborlang ulaong ba usi em rengkat ke isi baro kawai kindang ye shong bat ya ta ye ki babon ki mat ki bakta e ka jat ban rio baro kawai te sai seng apan pa wa jang ai ko blai ki pat ba baro jang ki art correctly ki consistency ki blai ji ki amnesty jang ki bat kom ju kham tam e yang lang ka dem lai ko consistency ki bala penjau yang ko mo amnesty pat kham tam e lu ki ka party ki pradakhat joka council ki bala ibet teroingan ni kon na ko tabat kit ko siam thì cái cam hi ka ba khmat e kat tu kan telingan pen pau na ginon chibon ki cam of council when ni pendap te kom bangi la ang not na do bangi sedang mentau ni parti na do yang mi khmat na ka banta ka cam ka jongi na ka banta ban mon rai sin chana da ka ba ben ko hoi thì ni ko e ka ba khmat e ko ngi bo ka long bangin streamline ni pen ben ti ya ka office jo ka so ka tadi ka ba khmat e ka bangi ang not na ka ka isi ka thamai bangi pen ben ti streamline ni office jo ka district council nang ta kamat ka ba ar ka bangi bu ka long man bu thong ka long ba nam ta ka trading lesson how de ka trading lesson ka long ba inong issue thamai trading lesson ya ki do no ki kam ka ba ki khasi jongi ya ban trai ka ta ngi bu ak ma de ka thong jongi ka bangi nyepet ka e ka lat ti ka bangi le ngin pen pen ti pen pen ti ka thum ki ti ka ba dai kanang ba ki samla ka jongi ki ba dan ang no ta ba nyeng jong ki jat ki no do jingkermen ni ko baka an ko dan pa tingin bo dan ti ka an la de bandang pen scam nang pen phai na pen ba kadang ba ka yang not ki nyoy ka ta ka ang not ka jong ki de ha ka ba de ba ka benta ka ba lai ru ka bang ji asngo ka jong hot ka jong lam hoi ka ka sil ka peng khre na ka ta ka ba ding bai lo ka jong ki ten reng yo ka jong nam lo ka ba de ba ka jong dan ka tu ka ni ki ba ba ki du jong e lam ba ka ni ka building bai lo ba ka kon sil ka ya te dai lang jong ngi ang not ba in pe renti kan ni ka kam ko ba ha bangi dan kan ni ka bai lo ba kan num dan ka jing pen wit ka jing pen khlia ka jing pen dik ni man ka ta ro ya ka kam ka ba ki long ying kam tim kam tam ek long ying ki ba duk ki ba dan jong not ban thau ki jong ying ka sem jong ki halai bor ka ba ki la de lamba ka la ka council ka pen khlia pen dik la council ka o ka dor ka baram sen kan long ban ka jing do jing kan ban ki long ying ki ba dan ang not ban te ying jong kiที่เรียกกับคอนเซิลจงยิ่งไปตั้งที่ไปกันนี่รู้ว่าดันกับอ่านกับอ่านก็น้องปัดกับจึงเป็นดูจิกันมันกับมันเป็นเด็กกับมันเป็นทักลีอยากกี่ลองยิงลองเสริมกี่ว่าอังโนดนะกับมันตามันเท่าจงยิ่งไรนะก็เรียกกับใบลองยิงเป็ดบาปัดบาปัดเท่ายิงเท่าเสริมกับนุ่มตาทำกระตังยิงแสงยิงช่องกินนุ่มชูไอละไอไปกินกับมันเมื่อกี้นี่ฮะไปกินไปอย่างคนดีมันต้องมันเป็นติมันเป็นแต่ละกรรมอย่างกี้ที่กำดันกับกันเกณฑ์เอาเงินมันกำลังกินแต่ละกรรมว่าก็จึงแต่ละกรรมที่ดีเมื่อกี้ชีวิตไปกินแต่ละกรรมเลยดิแค่มันสุดทุกมันแต่ละกรรมเลยดิเราก็นกเรื่องบางวันชีวิตดีแค่มันสุดทุกว่าแค่มันแต่ละกรรมเลยดิบางดักนกกินตีบางอะไรอย่างเงี้ยelectionไปบ้างบัดแค่มันสุดทุกมันแต่ละกรรมเลยดิเราคุมบางกีฬาya kerenเลยเป็นแบบmeeting bang ini terang kalang bagi sini di dalam jungi pak kalong ba kumang lapan pau mana apa house om dai tang ye ki pradakhat jungi ka pipi wa ye ki opposition ngi kloi ba ni plek soba ki ba ni yo ki sulak ta la ba ka jing tai lang hi ka byang ro da shi to ma ka na do was dang tu kadang ka tu ka jing soi ba ki di ni kerjaan mi tai lang ka parti te hadin pro ada pa job te kam sim dan kum kata ndai lembaga jirai ka meeting ka bale song lang te ka tai ki ni ka tin ni bat ka tin ka do ai ka long ka ba ayu ti ka ba nya song mi nya tai lembaga jinga tai lembaga jinga slok kata hi ka bang ya ban le
Baru dan shoot aku kalat keliti kalau banyak ya tay sulap dengan raja ka house dengan datangi ngin page ke kepada ibu lah atau minyak lembah dak house mana men bangin tahu an thamai dengan nyamen di dan dengan nyak tanda ka notification ke isi order aku kita ngin page ko ka ile ke gitar kita kan keling lek ko no ngin shoot lupan ang ni ben lek lut betelok ke kiwe ke tip lut ke ya dan kiput ka bangi hapan buri suaru saya lek abi kata ngim la ban ngin subuh lepa batang nama ta ba apa ka state government ka dan ka wei ka parti apa ka isi ka padus konsular da wei parti panang tai kin chu lek kat ka baman wa le se nang tai man le se ki yo i ba de lamba man ka VPP ka bala ban lek kambah man apa konsil yo ka ai man shibun ru ka support ka pelat man shibun persekata ka ban pelat shibun ka lamba ka jengwan ka jungi ka pelat man shispa tengka ru oh le se ngi community ka ta minum community ke ba ka basni na ki ngi community ka ba na mar bakiru ki shong apa usuki nam topai ba te ladaki ki lek ka ba yu te mo pai ba ki ni besar chắc là một cái ông